Kalong ke berpenlingok bat pensa dum ya gibabun ki pajba halor ke jingsa kongreng ke jingte ya ke residential school han nongrem senjai Riboy district ya ke balabu mau nongrem hau benai rempang hajar khatsan dau ba Didi Lapang MLA ke nongpo bat chief advisor ke sorkar MUA2 hakate ke por. Yau tu mau nongrem lapli ha ke jingya don lang Ambro CH Marak director ke tenat pulih kata ha ke khat kendai tari rempang hajar khatsan ha ke mang tingka ke ba arklur san paulak tingka. Umau nongrem ulajan kot mental syakashi postnam Henry kani ke skol kala susa kongreng bat sa teng klem don ki dak jong ke jings dang yakakam. Nakal yang kehinyau trap youth council Riboy bat dan circle hadin bakila yo e ke jing ujor na ki nong elam snong kala let hiar syakate ke jaka ban penlong e ke jing jurep hakakat pratari unok pra arja arpusau. Uba Hercules Suteng Presiden ula kentui ke sorkar bakan bot dien ye kani kam sa teng watla kadai ha kapor jong jing sensar deki wei pat ki parti ha kata kapor ngiwan ban khmi hi dalade halor ba ngilayo ya kata ka jingtip ba ka don ka resident school hane hapo nongrem senjai ka bakil abu monorium dadu usnam arah jar kasan benai baar jong feb te kani ka jingwon bu monorium ya kani ka school kadai hak tu kipor kalong ka ege bala pan kaben sibun namata ki pai ba jong ka dong ka than kane ka than umdan hi borok wei te kane ka jing pan kaben kadai ka tangchi la na balong kadai tang hati por ba ki pli ya monurem ende ka ege ba susi bat ka ba sufya kalong ba katkum ka jing lap jingi ha du kini ki ane ka klik mat ka ba mantang ya lawan ban jurip kalong ba ngele I tang ya monurem bat kum juru ngile I kumba pila seki ba ya jing te jing building hadu gini ki ba la si post na mentang ngile I ba ki don tang ki jing peniang ki paya hanre ngemi I ba wat ya paya ro bikin dungno hanre ngini I tang paya he basa korang te kade kalong ka nagalyang jongi kum kasang ngi penpau ka jing so khya hadu kata kata namar ba ngi nang mut ba kata ka jing wanra ya ki development ki ba per hapo ka jela kin wanra ka jing mentoi nang uluk ulak namata ki kamtam namata ki paiba jong kadong kathan jengi rei kumbangila sakhi mata kaneka resident school kaba kimla ban penurlong namata ka jingang dot ki pemwa kawan ra sibun ki jing mentoi namar hawat ngimla basakhi kat ba ngidang pe ya monorium kadai daru snam arajar karsan kaba langba ki wei pat ki sarkar kata kapor henrei ka kaba don kam kalong ba kum ka sarkar kaba na wisnam kidai bandan ki we ki sarkar ndai ngisgo ban ong ki kidai ban budin ya kini ki kampen roy ki bawan ra ha kino ki kidong ki than apo ko jala khnang ba kinum sakut tang kita ki monorem khnang ba kan long ki jing mentoi na mata jong ki pai ba jong ka than jengi tingim la ban len ba kini ki resident school ki don hapo ki them Riboy jengi ha keleng ki blok ki CRD blok ndai ka ka ba ngisu longo kalong haman ki jaka bangi lipet bangi likhmi bangi lap katkum ka jing ujor chupi ba ngi ba kamdan ka weiru ka school ka bandan hapo Riboy district ka bala ban penya ibet sakman na manta ka banyo ya kata ka building ka paka bat kumju ru bakin plino te kande ka ba ngi kum ka seng ngi so benyau hadu kata ban ngi sukya bat agade badai bat kande ka kam nakalyang juga sengin sa dei kenduru ya umel jong ka dong ka than ka jongi khnang bangin ya pun ya sngo ha iru ya kane ka benta khnang ba ini yo bani tre lang khnang ba ka sarkar kan penstet no kat bala ba kumno ba kidei hi ban pendep ya ka ba kilabu yo menurem kamdei ban syukut menurem kadei kan man ajing mentoi namar ba kum ba pi la sakihi kumbala ekran nagal yang ki rong ba snong jo kana ka than ba kene ka jakala ai dagi kurs im te haba idei ban sokmen si hasil kom ka sarkar haba kidon ki kilong yeng ki bala ai saka sarkar namata ka namar ki ai namata ka jing mentoi jong pai ba andre ka jing le pat jing le sting jong sarkar pat ban kuman ne ban sngap menti kumne ban chupen klem da pendep ya ka kamram kalong ka jing mentoi ka jing du jing mentoi namata ki pai ba jong ka dong ka than jong ka Riboy hi ka jongi Urang ba snong ka nong rem senjai uba prestar sorton ule thu bawat nakal yang kador ba snong ru kam dan jing tebi ru ban ka daw ba khlam la ban pentrei ban tei ya kani ka skul so ban ai khubri tang tepi ki media komju ru ya ki seng SOC ring ba ka jing kit khia ka jong pi ngila ban budin ha ba de kani ka resident school ka ba don hapo ka kompon nong noring senjai ka jongi
kabala bu mau nungrim nadu usniam ar hajar khatsan khat khandai tari nei ar di hadu menta kanika residential school kasa pending gumni ngintip nakal yang juga urang besno ngintip padang kila ra sawe ni kidang sa hanene kidang tebang ngintip nakal yang juga urang besno dengan kapat ipi kumki seng SOC kiba apa gari boy banyak telang bat ngi kum besno namar kanika school kala sakut menta hadu spusnem te nakal juga ngasu banyak turu habadai kanika school ba nakal yang kikus EMBI kum baspotli kilong yeng kabala don kumba ar punru akar te kilong ying kibala kata de ki bepini ki trasnong jong ni ista ide ikong tubons im bat iprits im ibala sedang bante kani jeka kebat kani jeka kil ada ka monsoba lingba ka jingtrang jongki ban yo e kani school namta ki khun ki hajar jong kani ga dong kathang ke jongi ten te tangkup na kaliang ga jonga ngakwa ba nya butlang ni trai rangkap berki kumki seng ban ya butlang hakan kom kasa pending kumne abade kuni school tala sepusnya Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya